Kani nginam day ban stu baklang te ying spai ba House of People nging the Voice of People of Neutral ngi day kasur jong pai ba kabri neutral khalai trek jong Agus arjar puai ngatrai kum kajak benreu nginam pat bulan lajia yu aku kusno mulai jongi ngatrai borok ngi ke la dekat jubor bagi breu ki jongkaan ya kamen sim jong rong ba oba ka government ni kala khublai bat kala welcome yu na ka jing im ka bale si ka jing im ka ba kelas ka jing im mai hanrei kumboong khublai kamon terak ka diang ula bam kuai no keluar blai hak khalai trek jong setiap ngap Agus arya apwe kani kalau penki yang ni kum kasur jong kinong mulai hak bentak ni kon hadian ngiladan kasur jong ni kila bon ki activation ya kaba ngilalon snado kitikipua te mentak kasngi kasandrek hagajik sisa lada ngim hala ngim perta hakani ka kemat ka kerdok main gate ng sekretariat lesi ngim ya kendo ya kasor kala ni di TCM nomor paling nga ong gumta hakin iki knet benai beladap hakasau trek jong jun hadian jong ka jingi i jongi ya u ni retired chief justice DYP ula lek pan submit sha UCM ya ka kai phon dan ni take inquiry report ngilalek ban ya kendo ya ka family jong pilie certificate thank you hang te po molek sa te tu sing la dap ong ko sarkar leng baki electronic media baki paper ngila dap ong hato bandawai gedi ka kai phon ban pelak pai ba dan kam semua ban mi sasisin surah iba ngilabo ka jingkeling ngilabo kabumot ka jingkerpat jengi sarkar henry ke sarkar ketik lightly sila benar kamu respon je kenika jing keren ka jongi hak ke sautre tidak tahu hak ni kena sengi ladan ka meeting leng ba kasur jong pri neutral bat mening lawan hang ne pok ka khodok dalam sekretariat nomor balai nado benai me lesi ladang ye keren wilayah lai benai mta Mei Jun Julai Agustus ladap ban pelak tekai pon kan EU kan Islam EU maka sarkar kan pentip pai bama dikani hi kedikas kajingwan gajongi ban ya kendo ya lande ban wan hala hang ne po ka khmat jong kayeng ku pai ba namar baye ke bokum ni ki isu milik hala sino milik hala syariah ngin hala syariah kala kini ki klat ilade kidai kinong ni khmat jong pai ba tigri ban sut ho ba phimi khmat de pai ba tingi leng bakasur jong pai ba ngila hala ngila perta haki kinet snam ni kinet banai beladap banuan ra no ye kini kai khmat tele si ki klat de meneng yiwan ban pen ken mau bawat nom klat ba phidai yo bala pha na mangi hi pai ba henry haki portfolio ki paker ka let's see CM di CM home minister berkata tingiwan ka jingwan ka jongi te ni let's see laban ong ba ka khodom kadon ki skor ki ba let's see ke bangal laban ong mangi sutunat ba hak de janbit ling ba ka jing sawa jong ka khodom haki skor tentang skor dong di CM ulah khot ingi ban rong skor tinggal ayo ban rong sipong para bangirong ngem simna krani ginu kiman ngi ong baik ngiwan hang ni suma seino ya kedika kai phon ya ka ba u bai phai ti bai phai chairman jong kamikna state mar commission ulah submit para bangila ya kran ya kani ka benta masung kemen ba u chief secretary batmai udarkat bat u di PCM kila yo ban reply sini bat ka reply ke jongki ka long ba nagleng jongki ki ong ba hakini ki khendiat
scheme ladap ndak lai W approval ka bomot kinsa sedang no ikadika session ka bomot hakan 9 of September kinsa le no haka first day jong kadika session de kila kerpat ingi bagi long patient tingi kumang ilaong bang ilalong patient since 13 September since 13 August 2021 ngelong patient nang amta kadika jing sha dekat jubor jong jing jurang ba tingi ngilang patient hadu 9 of September tingin pe hang tu kai ka outcome kai ka jingmi lingba kata kai phat ya ka ba table cha po ka house position bat hadin ta lada kadon ka ba thiang la singin ya kemen ba lada kadon ka ba jau ngihap ban ya perkat bat ban ya sari kiwe pati kedi kalong ka assurance nak leng jongi shop pai ba jong beri Ki ai gunu ka jumpa kai em kecing patai ke jongki kalong ba hoi kapor ba meningkong nak leng jong ka commission ketemu ban pendap oleh benar mri namar ka jing bomwan ki witness ka jing bomwan de ki breu ki balap ha na leng support tekim sumla la banwan te umla ban complete with tai te kadang ke extension nak alai benai sa south ban benai ba kumda kate ka adaptation bandal adap idau ku bai phe ha ka hôm nay mình trong cả putri Ibrahim us lawan Basamet. Kisah itu ba kami ke pasok, kita pun kita pakai haban pule. Di ngenget ba, ai pakai jing pule jongki, kita merai kerki, kembali rai kerki, ya ke memorandum ke bala draft lese, memorandum bala draft dari Government of Assam, soi kerki do ijakai kita jong keberi jutra. Di ngenget ba, kenika jing pule ke jongki. Kit polis ani bah, bat ia ubadai kiti, hak kita ke killing, nanti hak jik peniam, ia uni orang bah, uni breu, panan dari ban maaf spare naka loan order nanti naka ai, kini lo nggak dekat demand ke jongin, mereka mengilah halaman ya, ia unong punya breu he, dari ban simka, ti kini kini jing dawa jingi bah, unong punya he, ia ubah serius ni, uni nanti sim masai masabi uni udai ban syasot nak kam pat udai ban udai tu syasot kam udai ban yo katum ka sistem kum kam pada kita nuyu kadwan ong lai kran ye kan ke benta haka ji sisa ngi ring door ya ke belajar hang te po langpi te ye ketua suspension pending query ye ke Government of Assam ka sim kam shwa bat ka sa ya hari nak leng jongki ki ong ba kila puli lembat ki close ki ang ayure tinggi di gilemen ngimtep ado ka no kata te tang wei long ba ngin yaisha until 9 of September ya 9 September na try borkhot na kentu nga kerpat menta ya borkhot ki representative ki berang snow ba kajing khat jubor kakta om tangi kalong yeng jong kakur thangkiu kakta ya kakur kado jongki te snow ba bapin kran snow ba bapin ya sai lam nam da kanika sngi jong ka nai trek bat le se hadin jong ka nai trek taken ki action ki ba kan sasim ngatrai kinsa kham khan chu leng ba ka jing kran lang jong ki legislator jong